MDC ka VPP na Lyngkyrdem Laitkroh u Bah Shemborlang Rynjah u la pan jingïarap kyrkieh na u Myntri ka Sorkar Pdeng u Nitin Gadkari halor ka jingbym shngaiñ ka surok Shillong Pynursla Dawki. Ha ka shithi ba u la thoh ha ka 25 tarik u Ïaïong 2026, u Bah Rynjah u la ong ba naduh u snem 2023 amduna ïa ka 10 ngut ki briew ki la ïap ha ki accident ha kane ka surok, kynthup na ka jingtwa khyndew bad ki mawsiang kiba hap. U la kdew ruh ïa ka jingjia dang shen ha Mawlieh, ha kaba ar ngut ki briew ki la ïap hadien ba ki mawsiang ki la hap halor ka kali. U Bah Rynjah u la ong ba kane ka surok ka long kaba kongsan bha namar ka pynïasoh ïa ka Shillong bad Dawki bad ruh ki jaka jngohkai kum ka shnong Pdeng bad Mawlynnong. Hynrei ka jingbym shngaiñ ka la ktah jur ïa ka kam jngohkai, ka ïoh ka kot bad wat ïa ka jingsumar ïa ki paidbah. U la kynnoh ba ka jingbym biang ka jingpeit ngor bad ka jingïada kum ka jingbym don ki dak jingmaham, ki jingkhanglad bad ka jingbym shimkhia da ki contractor ka long ka daw bah jong kine ki jingjia. U la kyntu ïa ka sorkar pdeng ban leh ei ei mardor ban ïoh jingïada ha surok, kynthup ka jingtohkit bniah, ka jingpynbiang lad jingïada bad ka jingkitkhlieh kaba shai na ki tnat pyntreikam. U la ong ba ka jingpynroi kam dei ban wan ha ka jingduh ïa ka jingim briew bad u la kyrpad jingïarap shimet na u Gadkari ban pynbeit kloi ïa kane ka jingeh.